Ka ïing Bah Chesterfield Thangkhiew, General Secretary barim ka HNLC, uba la shah siat ïap ha ki pulit ha ka step jong ka 13 tarik u Nailar 2021, ka la ujor da ka ejahar pyrshah u SP na East Jaintia bad kumjuh u SP ka tnat traffic East Khasi Hills, uba peit shipor ïa ka law and order mynha ka 18 tarik u Nailar 2021. Kum ban shu kdew ba ki bahaïing kim shym la hun ïa ka kaiphod na ki pulit halor ka jingjia shah siat ïap u Bah Chesterfield, ha kaba la ong ba u la ïakhun pyrshah ïa ki pulit kiba thmu ban kem ïa u da ka tari ha ka por 3 baje ha katei ka step. Ki bahaïing ki la ong ba ki kwah ka jingbishar kaba hok halor katei ka jingjia, khamtam ka jingshah ktah kti lang ki khun Bah Chesterfield ha ki pulit na ka jingmutdur ba ki dei ki nongïarap ki jong u. U Bah Granary Starfield Thangkhiew, para jong Bah Cheres Thangkhiew, u la ong ba kum ka ïing ka ap ïa ka kaiphod na ka judicial inquiry kaba la thung da ka sorkar ban tohkit bniah halor katei ka jingjia. Hynrei ba kata te na ka liang jong ngi ngi khmih lynti hi ba ka sorkar kan la initiate ïa kato mo lyngba ka judicial inquiry before the Human Rights, Meghalaya Human Rights mo Commission. Te ngi ap khmih lynti kata hi ngi ruh ba ngin ïoh ka jingbishar, ma ngi kwah justice. Na ka liang jong ngi ïa fight beit tang justice, ngim ïa fight ïa kiwei te. Ngi kwah beit tang ka justice, ka jingbishar ba hok dei ban ïoh hynmen jong nga ka. Ita hi ngi kwah. La dep file FIR, ïa file FIR ha 18 tarik mynta bnai, la dep file FIR hapoh ha SP office East Khasi Hills. Em, Human Rights ruh ki la ai copy ngi, ma ki la leh la ka jong bynta, ma kin ïa shong pat 10 tarik ïa. Hadien kata 10 tarik la dep shong ma ki, kin sa phah ïa ngi ka report. Lada ka satisfied ngin comments, u la ong ïa ngi ba ngin hap comments. Te lada ngi satisfied, ngim satisfied, ngi hap comments. Ngi peit hangta kaei ka jingbishar ka Human Rights, ma kin shong 10 tarik September. FIR te ngi ai beit tu arngut SP, SP Khliehriat bad SP Traffic East Khasi Hills, kita hi ba mih kyrteng hangto. Bad ngi ong ba dei, na ngi bun ki to ba ki la shoh la dat itu ki khun jong hynmen jong nga ruh, plus ba dei ban pynshitom ïa ba don kti kan. Na ka liang jong ngi kum ka ïing te haba dei ba katu suspension ba ki la kitu ki sur na Mawlai jingshisha ngim don ei mo, kitu ki long la ka jong te. Ma ngi ka ïing te ngim don bynta ïa katu jingshisha. Ngin suspension ngim ong hi ruh ban suspend ïa ki. Jingshisha ka dei ba ong khlem ka jingbishar ngim lah ban suspend ïa u briew. Kata ruh ka dei kawei. Phi. Te ban ong ban suspend ngim don bynta ha katu te, ngim don bynta, kitu ki ïaid hangtu hi la ka jong, ngim don ei ban ong ïa katu te. Kumno la batai phi, ïa khmih lynti ba ïa kaiphod na ka judicial. Judicial. Te na ka liang jong nga kum ka ïing, kum para ruh kajuh ka por, ngi kwah kein ba kin wanrah ka jingsuk. Ma ngi ïa khmih lynti ban pynlong ka jingsuk, ym dei ban pynlong ka jingkulmar te, ha kaba kut ka jingkulmar ka mih sofar kiba duk ba suk. Te ngi kwah ka peace. Ym dei re ban ong ban ïa huri hura, ngim kwah kano kano ban mih kynrum kynram, kumba long mynta Mawlai ka long tense. Ngi kwah ban pynthanda noh ba ngin pan jingïarap lang kin sngewbha lang ruh. Mynta tu ka sngi ruh nga khot hangne ki wan. Te ong ïarap lang ïa ngi kum ka ïing. Ba ngi kwah ban pynjai jai noh ïa kane, kan ym bha ban shu kulmar. Ma kane ka jingïaid lynti jong ngi, kane ka case kam dei ba tang shi taïew taïew la kut. Kaba long lengdi, kam tip lano kan kut ruh. Ka jingbishar kaban jia haduh lano ngim tip mo. Ïa sngewbha sa ïarap ïa ngi kum ka ïing. Ngi kwah ban pynthanda, ban pynjai jai, ïarap lem. Ngi kwah jingsuk. Kumba hynmen jong nga ruh u long jai jai. Ngin bud ïa ka footstep jong u kein. Ngi appeal sha baroh ka paid ki briew Hynñiewtrep. Ym dei tang Mawlai. Baroh ki briew Hynñiewtrep hi ba kin long jai jai noh.